Hadien 9 snem jong ka jingsohsat bad ka jingjynjar ki paidbah nongrep ka jylla bad khamtam eh ki nongrep kiba don ha ka dong ka thaiñ Mawkynrew kiba la ïakhih ïaksar bha ban buh ka jingkyrpad ïa ka sorkar jylla na ka bynta ban ailad biang ïa ki nongrep ban ïoh pyndonkam ïa u dawai spah ha kaba ki rep ki riang. Mynta ka sngi ki paidbah nongrep ka dong ka thaiñ Mawkynrew ki la pynpaw ïa ka jingkmen kaba khraw ha kaba ïa ka dawai sboh rep la lah ban thied ha ryngkat ka jingpyntreikam ïa ka subsidy kaba 50 na ka 100. Ïa kane ka jingkmen ki paidbah ki la pynpaw ha ka shnong Thynroit ha ka jingïalang ba la khot pynlong da u Bah Kansing Lynshiang uba dei u kyrtong ka National People's Party na Mawkynrew tang ïa ki nongkitkam jong ka party NPP Thynroit Area ha kaba u la ïoh ban pyllait paidbah ïa u dawai urea, hynñiew sboh dawai bad kumjuh ruh ïa ka kali kit nongpang ïa kaba ki paidbah jong ka Mawkynrew kim donkam ban siew wat tang shi tyngka ruh haba ki pyndonkam ïa katei ka kali. Ngan ïa phai sha ki jinglutsan jong ngi u nongrep. Ngi thied ki jingthied kiba rem ba rem na bynta u nongrep. Ngi thied ki symbai kiba rem, ngi thied ki dawai kiba rem. Nangno ka nongrim jong u nongrep un lah ban ïeng te? U shing kubi ar shamoit duna 300 ka dor. Ki dawai biang 1 kilo 500 tam 1 kilo. Ki dawai bini ban snat tang lai pom 300 shi kilo rit. U dor jong kubi da la ïoh 3 tyngka. Kata kaba sngewsih tam nga ïeng na bynta u nongrep. Ngam dei ba nga kren ïa ka politik. Nga kren ïa ka jingïaid jong u nongrep. Mano ba peit lem ïa ka jingïaid jong u nongrep? Ngi la jied ïa ki nongmihkhmat, ngi la jied ïa ki minister ban peit na bynta jong u nongrep. Hynrei ynda la jep election, klet lut ïa ka kam u nongrep. Por kan bat phi wan kular ïa u nongrep. Phi ong u nongrep u pynlum. Hynrei nga ong ha ka jingïaid lynti jong phi, u nongrep um dei u pynlum, u dei ki thiam jong ki lum. Phi nud phi ong u nongrep u pynlum, katne phim peit ïa ka ïoh ka hat jong u nongrep nga ong. Phi tip ha kine ki por ki mynta, ka dor jong ka spah ser ka poi ka noh jubari. Tang kine ki por ki mynta ki nongrep kim pat khreh, ka dor jong ka spah ser ka poi 220. Shi byrni. 100 shi byrni ka noh ka nur. Ka dap tang shi nur shi tang ba duna. Kito ki ma kham ïoh ba thied bun, ka noh bun ki dap tang shi nur. Lada kan 100 nur ka wan ka noh byrni. Shi nur shi byrni ka wan 100 byrni. Kaei ka jingmih jong u nongrep, kaei ka jingsoh u nongrep. Phi leh phi wan jngai ban kular ban bit ïa u nongrep tang ha ka por election. Ong peit ïa ka jingïaid jong u nongrep. Wat nym peit ïa ka shuki ka jong phi nga ong. Peit ïa u nongrep. Nga ong ka jingïaid lynti jong ka u nongrep. Don deng deng la tyrwa ïa u nongmahjan ba thied kubi. Ïa ong ko ba la shai wan nat kubi jong nga. U ong la dap. La dap kubi, ym don ba thied. Ngi sa bun harum ïa u kubi jong ngi. Ym don ba thied ïa u kubi jong ngi. Namar ka dor kaba tad. Ngi ju bud harum. Ngi ju sah harum. Nga sngewsih kaba nga la ïaid lynti kane ka area Thynroit baroh kawei. Nga sngewsih ïa ki nongrep lada leh harum nga ong balei phi mut ïa une u kubi, u kubi la dei ban die. Ïa u kubi ni ba don nongthied. Ym don nongthied ïa u kubi. Namar ba phi ïa u nongrep la shah ñiuh rot ïa ka ïoh ka hak jong u nongrep. Ym don ba peit, ym don ba sngewsih ïa ka ïoh jong u nongrep. Kumba la kren mynne ïa pynukjur bad ka jinglut bad ka jingïoh kam ïap shuh. Ka jinglut kaba bun, ka jingïoh kaba khyndiat ïa u nongrep. Kumno te ba ngin ïoh spah, kumno te ba ngin kaw, namar la shah ñiuh bun ïa ka ïoh jong u nongrep. Ïa ki nongrep ym don lad da kiwei pat. Ngi rep ïa kine ki lum, ngi rep ïa kine ki wah na bynta ban pynim ïa ka lawei jong ka ïing ka sem. Hynrei la shah ñiuh bun ïa u nongrep. Khlem don ba peit u nongmihkhmat u nongmihkhmut. Hynrei u la shu ïeh ha ka mon jong u nongrep. Nalor ba ngi donkam ïa ka hok jong u nongrep. Balei phi pyndoh noh ïa ka bynta u nongrep? Phi leh ba phi khang noh ïa ka jingdonkam jong u nongrep. Mano ba khang ïa ka bynta jingdonkam jong u nongrep? Dei ne ka Congress ba la khang da u Mukul Sangma ïa ka duwai urea ha ka por ba u Mukul Sangma u bat Chief Minister. Naduh ba la khang u Mukul ngi kynduh ïa ka jingïaid shibun ha ka jingïaid lynti jong ngi kum u nongrep. Wei kuno kano ngi shah shitom na bynta jong ngi. Nga shem tang kuno ka sing. Wa kloi ban aiti lade na bynta ta ka jingïaid jong ngi ki nongrep. Kumno pat ngi, ngi kyntait kam ïa uta u brok. Nangta shuh shuh ngi la lum ïa lum kata ka jingïalang. Khlem don kano kano ka daw ba pynsut. Wat da to pulit ruh ta shu bna ba lum kuno ka sing. Wa tieng wa hei. Namar blong bro ba tip ïa ka ai bni krian. Lada lum wi wi Trai nga wan na shi pule ban tiah ban khum ïa i. Kumta kam lei lei hei na ka por sha ka por. Ko, hapoh social media ka sha lei lei. Ïa nga lan ei hei shi. Trai ïa sa, ïa sa, ïa krian ïa katu ka riap. Ïa krian ïa u sur. Kumta ngin shong thait. Nga oi budu wat shong thait budu. Trei beit. Kat ka dang don ka lad. Pynlait beit. Katkum ka bor jong phi. Khnang u paidbah un ïoh ïa kata ka jingshai kaba kham thikna. Te mynta ka sngi trai ngi la ïahun. Nga ïa dei nga sngewhun. Nga wan nga dap da ka jingkyrmen. Ngi ïa kata ka jingkyrmen. Kam ong u Sherman mynne. Siat kan. Ïam kan. Kata ka jingsiat ka ïa, ka ïa hap. Ka ïa hap ka ïa die dor. Bad kane ka jingkyrmen jong ngi baroh ka ngi kyrmen. Namar kata ngi la ïoh ïa kane ka dawai subsidy. Ym dei kane subsidy 5 snem. Kane subsidy ka long shi rta bad shi junom. Ki khon ki tei bad tiar jong ngi hadien habud kin ïoh bynta lang. Kam ong u rangbah mynta nga kyntu ïa phi sha wat nym ïa bieit than ïa kata ka tin kaba shisien 5 snem. Lai ban 5 snem. Ka dawai ha tang shi snem ruh ai ka dor kata bynta ka tin. Ba ngi thied dawai 1 ton. Shi ïoh nong ka long kano. Don kano te don kaba riap 1000 ngut. Kano shu ka dawai. Tang shi snem. Dang tam kata ka jingïoh nong ka dawai ban ïa kata ka tin. Mynta nga kyntu ïa phi sha khyndiat ngan kren kam kane ka kam election. Nga long juk pynlien hi ban kren kane ka kam politik. Tang ba bang sere ngi ïoh nongïalam. Ïa sa ïa kata ka rep ka ring bad ïa leh sngewbha ïa kane ka kam. Nga dap da ka jingkyrmen kaba khraw ba ngi ïoh kam u nongmihkhmat, u nongïalam. Wat la da kam long pat long u nongmihkhmat, la long u nongïalam uba shyrkhei. U la kloi ban ïarap. Wat ïa ki minister ba u la jied ba i ban long uta u minister jong ka rep ka ring khlem pat ïoh ïeng. Mynta nga kyntu ïa phi sha to ai ïa ka jingkyrshan bad ka jingïeit. To ngin ïa mad shisien. Tip lada la ïoh ïa kata ka bor u leh da kawei pat u kam leh ïa kane kaba la leh mynta kam tip. Tang ba ngi die ban ai mad ba bang ne ba thing. Na ka liang u Bah Kansing Lynshiang haba kren ha kane ka jingïalang u la pynpaw ba dei ki paidbah jong kane ka dong ka thaiñ Thynroit kiba la sei ïa kine ki mat ban kren na ka bynta ka jingeh jong ki paidbah nongrep kiba ïakynduh mawsiang. Kiba bun ki riew pyrshah bapli kim sngewthuh ïa ka nongrim kaba ngi ïaid, kaei kaba ki kren ki ong kane ka dei ka order kam kai bad kane ka dei ka order kaba ym lah ban long ba kumno khlem dei u MLA, khlem dei u cabinet minister, khlem dei u briew ba don ha ka bor, kumno lah ban long ban pynïoh ïa ka order. Nga shu sngap man man bad nga shu ïaikun ha ka mynsiem bad nga kwah ban ïathuh phi mynta ka sngi. Nga shait ong ïa ki nongrep, ïai ap ka dawai sboh kan sa wan. Ki ong em ba ngi la shah kynthoh palat. Ki nongtrei ba ïeit ka jong ngi ki ong ngi la shah kynthoh namar kam poi shuh kata ka dawai sboh lano lano ruh. Hynrei ngan ïathuh ïa phi, kane ka 13 tarik ka pyni shaikdar kane ka trok kum ka dak ka sakhi ba ngin khap tibon ba kane ka dawai urea naduh kane ka kynta mynta shangne shakhmat ba phin tip ha ka kyrteng jong ka subsidy 50%. Lada 500 tyngka phin siew 250, lada 1000 tyngka phin siew tang 500 tyngka. Kane mynta ka sngi ka la sdang ban ïaid nangne shakhmat bad phin hap ruh ban thied na ka Microfed. To ngi thap ti. Bad ong katba ong ba ngam don ka bor, U Blei u long ka bor ïa nga ban kren ïa ki briew kiba don hangtei post Katret. U Blei u long ka bor ban ai ïa nga ban kren ïa ka jingeh jong ka constituency. Namar ba u ïohi ïa ka responsibility, u ïohi ïa ka mynsiem jong nga, ïa ka jingshakri ïa ki briew. Nga khlem kren ïa ka jaitbynriew, nga buh shuwa ïa ki briew la jong na ka constituency, ka wan ka jaitbynriew hadien ba ngin ïakren ynda nga la jop kum MLA. Bad kane ka dawai mynta kumba ka long, ngan shu ïathuh ïa phi, Bun ki paralok kiba don ha kane ka liang ki ong ngin inaugurate lane ngin leh ha kata ka constituency jong ita, lane ngin leh sha ka jong ita. Hynrei nga ong ïa kiba don ha ka bor bad ïa ki nongïalam ka jylla jong ngi, nga ong ngin beh ma ngi ïa kane ka kam naduh ba sdang kaba ngi la trei shitom, ngi dei ban inaugurate hangne hapoh Thynroit area, ym dei shabar constituency jong kiwei. Dei ne ym dei? Dei namar kata ka daw, kane ka kynta mynta ka dei kaba ngin sdang noh ïa kane ka dawai naduh kine ki sngi bad kine ki bnai ban wan ter shi ter. Nga ïathuh ïa phi, da phi leit thied dawai mynta la shitom ban ïoh, namar ba kine kiba die dawai mynta, namar ba la long subsidy, namar ba u paidbah hi un wad beit ïa kaba ïoh tad, ïa kaban die ha dukan, nga tharai la shitom ki ban buh ïa kane ka dawai ruh. Te na ka liang jong nga nga sngewbha ban ong ïa phi ba kum la kren u Bah Duh Cross mynne nangne na poh Thynroit, ba mynshuwa ïa kane ka dawai spah ka long kumba kit ïa u drok. Lada lap shiteng lynti, shah set jail u driver bad utu u malik uba ïoh order ban thied lane ban kit blood ïa kane, ka long illegal. Mynta kane ka dawai kam long illegal shuh, ka la long aiñ, ka Act la dep shna na ka bynta ban thied katkum ba dei ban thied nangtei na poh Megapharm. Te na ka liang jong nga nga sngewbha ban ainguh ïa u CM bad Deputy CM, iba la trei shitom bad iba la shahshkor ïa kum ma ngi kiba rit kiba ria ban kyrpad da ka jingsngewrit na ka bynta jong phi ki nongrep ba ïeit ka jong ngi. Nga kwah ruh ban ïathuh ïa phi, ïoh phi sngewthuh bakla, dang mynnin ngi don ka meeting hangtei hapoh Polo, ka General Council lane ka conference jong ka jingïalang jong ki nongtrei party jong ka National People Party. Bad da la dep ka jingïalang, ka don ka jingïalang, nga ïakynduh bad CM bad u Deputy CM ha ïing jong ngi. Bad kata nga ong sir, ba kane ka dawai spah ban shu long tang ka dawai urea, na ka bynta ba phin subsidize ïa kane, nga kwah ban ai ïa kawei ka jingmut ka long, to ai kawei kata ka recommendation jong phi sha ki bor ba dei peit ïa kane, la kumno kumno dei ban subsidy lut ïa kine ki dawai spah. Bad ngan shu rah ïa phi ka khubor ba mynta kane ka janmiet, kane ka kynta, ngan declare ïa phi, wat la dang ngam pat long u MLA ruh, nga la dep kren shai bad kane ka aiñ ka la pass sha ki department bapher bapher ba ïa ki subsidy baroh jong ki dawai spah la pyntreikam 50%. Paidbah ba ïeit, ngam ong hangne ba ka kam ka kren kham jam, nga ngam kwah ban kren ïa kane. Ki jingangnud kiba nga don, ki jingangnud ki jingpyrkhat kiba nga don kum u briew na ka thaiñ lajong, nga kwah ban pyndep khlem ki jingkular, hynrei ki jingangnud nga dei ban pyndep ïa kane ka kam. Nga ai ka memorandum sha Bah Prestone bad ïa u CM, nga ong da kaba burom sir, kane ka surok ka la sniew palat, sngewbha ïarap lem. Nda la ïakren bad ki bor kiba halor, ki ong kane la dep ban leh da ka PMGSY, ïa i ap bad kane kan sa long. Nga ong nga nga long tang u riew paidbah sir, hynrei nga ai jingmut ïa phi, leh na ka State Fund, na ka bynta ka bit ka biang, ka PMGSY sa leh hadien 10 snem, ne shi bnai ar bnai ngim tip, leh immediately, kyrkieh kyrkieh noh ïa kane. Nga shu ïathuh ïa phi, kata ruh nga shah tyrkhet, ki ong utu Bah Duh Kan Sing u shu kren u shu kular, kane ka bym lah ban long, mano ba nud ban trei, mano ba nud ban leh, khlem ma u lane khlem ma nga. Hynrei nda la dep kane lai sngi nga leit kynduh ïa kiba dei ban ïakynduh, kata ka long ïa u Deputy Chief Minister bad ïa ka PWD department, nga ong sngewbha sanction wut ïa kane ka kam. Bad ngan shu ïathuh ïa phi shi taïew sdang ka jingtrei, bad nga buh ka target 21 tarik u December, complete la dep mynta. Ki kynthei ba armet, ki kynthei kiba pang ba shitom, ki u sha sor poi ha Ladkhrang, jai jai ñiah u sahep driver ryngkat ka jingrwai ba thiang ha ka tip bad ha ka kali jong u. Kane ka 5000 nga kwah ban pynshai ïa phi ba na ka liang ka jong nga nga ong ïa u Chief Minister bad ïa u Deputy Chief Minister, sir, nga ïohsngew ba don kata ka scheme direct transfer to account kaba mut sha ka individual, don ne em sir? Nga ïohsngew kumta. U ong phi tip ne? Ong nga ka don sir. U ong ka don, ngan ai ïa phi lum kumba 3000 ne 4000 ki beneficiaries lane ki nongïoh jingmyntoi kin pyrshang ban leh ïa kane. Bad nga shu kwah ban ïathuh ïa phi ba ha kane ki khyndiat sngi pat ki ong kumno, ba kumno u Bah Duh Kan Sing, u Bah Duh ba phin ïa vote, u bym don pisa, u bym don ei ei ruh em. Jied ïa ngi kiba la biang ka ïing ka sem, nga la dei u khun ka klur, nga la dei u khun ka lak, ngim donkam shuh ïing ka sem. jied ïa ngi na ka bynta ban wanrah ïa ka jingkylla ïa phi u duk u suk. Ar snem lockdown ha kane ka constituency, jynjar u paidbah, jynjar ki kali ki motor, jynjar ban ïoh khaw. Nga mih shakhmat ban ïarap katba lah. Shaei ka khun ka klur, shaei ka khun ka lak phi ïadon ha kaba ban jynjar paidbah? Mynta shi bnai shiteng phi theh ka tin, phi ai, phi pynbam ban khana ïa u paidbah. Kaei kane? Phi mut ba u paidbah ka Mawkynrew u long kum u piat phi thied na ïew? Dei ban stad paidbah, ka bor ka la dei ban jied ïa u nongïalam uban ïasaid ha Assembly, ym kum u nongai tin, ym u nongai pait, jied ban long u nongthaw aiñ ïa ka Mawkynrew constituency, ban wanrah ïa ka burom ba la jah jong kane ka Mawkynrew ha kane ka constituency ka jong ngi. Ka por ka la dei paralok.